palat arspa nyupa arngut kinong syong syong bala kampau jongkari India kentup ya kinong bishar bala syong thaj ki he sorkar kinong mikmat bat ki officer barim jongki sipai kila penmi dakasithi kebalak keno ya unong yelam kalyang persa jongka lok sapa kata Rahul Gandhi bat katu kaningut kiwipat kinong yelam kalyang persa bakila persang ban penjak burom ya kariti sensar jongkari India kasithi kalong bakatu kaningut kinong yelam sain perthai ki penunkam ya ki jingkeno ban penkiwen hakajaka ban ai kilat kilenti ban shimkhia ya ki polisi dak bakdo baki jaka trikam kum ki sipai katanat bishar bat ka parlemen kilamat mensua ya ki jingsha thombor ki bakum kini kalak keno bamenta ya ka isi lapengat haki jing persang berhenti bat batmu ban pensniu ya ka jingshania jongka na pedeng ki balasoi kilong unong bishar barim ka Supreme Court bat ucharman ka National Green Tribunal u Adash Kumar Gol unong bishar barim ka Delhi High Court USN u Dingra u he barim karo u Sanjeev Tripathi u Director barim ka NIA u YC Modi u Secretary barim jongka Sarkar India u Sami Rendra Chatterjee ki diplomatik barim ka Bhaswati Mukherjee ka Lakshmi Puri bat ki he pulit barim jongki katu kani teli ki jela katkum ka jingong jongki nongsoi u Rahul Gandhi ulak keno bunsin ya ka isi baka tuvut daka bakam ba udon ya ka jing pensisa ka basispa persen bat ban penun kam ya ki jingkren bom don akor Henry syamla ai keno ka jing ujor ne jing penskem ka bapura ban pensisa ya ki jing keno kila kentok ru ya ki jingkren ki ba ai jingmut baki he jongka isi kinsha pendik hadin bakila syong thaj kasithi kalau ong baka jingkren ben kala hap hapo ka jingpej bnia namar ka isi ai kalai sampai ba ya karukom trikam jongka SIR kala kmi ya ka jing pensisa dakilat ba manjur daka ying bishar kala weng ya ki kerteng bom dehok hakarukom kabayahap bat kala penrung ya kinong thabut kibat thamai kibat dehok kinong soi kila kentho baka jing kentho ya ka isi kala jano habaki jingmi naka election kilong kibaba hakikat tu ka ne teli ki jela hakaba ki sengsain perthai bala penyat dakalyang persa kila thau sorkar dakaba khot ya ka jing penpau perthai kabajet kila khot ya ki seng bhalang bat kinong shong ban yang scam bat katnat election bat ban dawa bakin nong ya shimata hakasan perthai kin sangeno ban penjak burom ia kan ikatnat trikam kabak kongsan daki jingkeno bom tenong rim bat ki jing penrem